Yero utrai sesin pat ngai kublei pi paro ha kurteng ke badan bor ke jong utrai. Te kumpang ala kularia pi ba wat no miss ye kini video kebangan yo banduai terpang na kabenta jong pi kam tam kitu ki badan ha pedeng ke jing pang ke jing sitom lane ki badan ha pedeng ke jing pat kilong yeng kilong sem bat let se ki bom tan kam tan jam ngan yo banduai kerpang na kabenta jong pi let's say pidot ye ke jing bom ya sngau tho jing mot hayeng hasem kan yo ban duai ha ka di ke por la ka jing duai ka blong e ka bajrong han renga don ke jing nget ba ka di ke jing duai kan long ka jing kur khu kumba man la usnem ha ba nga ju pen duai ye ki brieu leng ba ki mobile phone te bon ki ba yo e ke jing pen khia te ai ki ba bon na pedeng jong pi ki ba don ha pedeng ke jing pang ba ka jing hitom pin yo ka jing khia leng ba kani ke jing duai ke bangan yo ban duai na mta ka jong pi te phila ban bat hak ti jong pi kum ini pnyang bam lani phila ban ti de ka olive oil ru te phila ban ti ke ba he ne ke ba ret ka ba pis ngobet phila ban ta khndiat ha ke kle ke jong pi kam da de e phin ta ha do phin da lati te han re la pis ngo kwa e ka taru kam le le te han rel da phis ngo wet pat ban don pnyang ha kle ta tang khan diat ru tang bala don ka jing pen sle la piang te le se don ki khon ki til ne ulok chong phi bom pat i tho yeu trai te leng ba ka ni ka pnyang ma kwa ban ni thu e phi la ban pen sle da ka ni ka pnyang te kan sa don hi ka por ka ba in sa wat hi yeu trai ha ko we ka sngi te pensle ki khon ki ti ba kan don ka jing ya da ha ba kin mi na yeng na sem pensle ha ka kerteng ka jong jisu hoi ngalat wai ha kerteng jong jisu hi te han rai la ka taru phin yai du wai hi te ka tien ka jong uble ka kren bha shaphang ka pnyang te ha ba ni le ru ni le ha ka kerteng ka jong trai te to uble unyo ban kur khui phi lang ba ka ni ka por jong ka jing du wai te shong kerpang ple jing mot khnang ba ka kamba kanja ha ka jing em ka jong pi te toy ni le lang sha ka jing duai pat nan yo ban pen kan tang e ka di ko pnyang mat kum chu ban duai kerpang nam ta jong pi pa ro kat ki bala ban yo i ka ni ka video try ji su ba e chunga wan ban ai ngo e me ble pa chi u pa happening namar me long ble badap ta ka jing e me long ble badap ta ka jing e om don chu ku ma me ken ko pa han re me long mar we ba don ko hap pan yo ka jing ro ngai ke puram she me ken ko pa be e chunga pa me la bo ha ka do nor ka shakri ka jo me bangan yo ban duai kerpang nam ta ki men seng ki ba kordor na ba ki ba bon atrai ka hat ki de ki ba don ha preng ke jing dok ka jing kordo ka ba wat tang ba kin wan mene shem bat ngai kim don ka bai ka li ba kin wan chidu shane te hre ngai atrai ka ba tang leng ba ka mobile phone ru atrai ka na tang leng ba so ka video na jingai sha jingai ru atrai ka ha ba ki don ni ka jing ngat ka bas kam kabapura hame atrai krat kat bat kabaki rai kut atrai krat ban shakri me de kamen sim paro bat da do no paro atrai kanan adon ka jingat atrai kanan banang ne ru kin yo hi ka jing pen khia kan ko pa be e chunga ki be yo kalat atrai krat ban wan chene atrai krat ki juwan hare ki bom yo kalat atrai krat ba pli atrai krat wanam thau atrai krat ye ki hare to sngawi ki atrai kanan ya ka jing duai ka shakri ka jome ka bakan yo ban duai nang ne na chingai ka ko pa ba e chunga ablai ba e chunga me long atrai ka ublai ubaha jan te om ubaha chingai me long ublai jong ki kamba ka ko pa ba e chunga naddo ba me don ha ka porthai atrai ka me la le shibon ki kamba atrai ka bra ha do menta atrai ka ki kamba ki jome kim shem la sange atrai ka mi yai le lang ba ki shakri ki jome ba ha ka por ngawan atrai ka ban pai khmat cheme ka ko pa ba e chunga ban IT no yala de ha ki ti ki ba khoi ke jome nag bata ki khon ki ti ki jome ki ba upgrade ki jing pen khia ka jome ke ko pa be e chunga ning ko e ngawan atrai kanan mandu wai na ka menta ki ni ki men sim ki ba kor dor ki bala phai sha jinga ina me ke ko pa be e chunga ngada pen kan tang ki ni ko pnyang da ka kerteng ka ba khoi ke jome u ble pa u ble khon ble men sim ba khoi ngada tap da ka sna ba ko do ka jome ke ni ko pnyang kan ko pnyang ba ka ko pa be e chunga ka ban long ka jing ker khu ka mat ka man sim ba de ka jing em atrai kra haba kita ki ba yo ban pe ye ni video atrai kra haba kin ta le ki ko pnyang atrai kra kita ki bala phai de no na me atrai kra kin phai pat chme ha ka ya ka jome
kita ki balap thak ban pule ka tien ka khoi ka jome kita ki bas ngut lot ban duwai ban ya ro ya me ken ko pa be e chunga haba on yo on pensle da kan ko pnyang atrai ka kan don ka jing rang her atrai ka kin yo pat i ka jing it ka baning kong sa hisien kom ha ka por chong ka revival ken ko pa be e chunga bakim kwa ashu e ki jing sngo ba ha cho ka perthai hen re tang ye e paro atrai ka ka balong i ka man ka ba khoi ka jome ken ko pa be e chunga be ki man sim phai den par khoi atrai ka ka kerteng ka badan bor ka jome ngadwai ka jing pen em ka jome kan long atrai ka ka yeng chung kita paro atrai ka ki pa yo bat bet ikini ka video ken ko pa be e chunga nga kur khui ki ba ki long ki ba i tho ye me ken ko pa be e chunga la ki de ki kan thai ki shin rang atrai ka ki long me ki long pa ki khon sam la ki khon khna atrai ka nan ngadwai ka jing pen em ka jome atrai ka ngadwai ka jing pen khia ka jing pen thamai pat ka jome ken ko pa be e chunga ngadwai ki to ki bet lot ka jing long man sim ki ba don atrai ka nan e ka ta don atrai ka ban shakriya me han re ka man sim ka klan ka do ka tolot atrai ka nan ringa duwai atrai ka ban do ta sngi kin yo bor atrai ka ban shakriya me ken ko pa be e chunga banga duwai kerpang na ban ki long yeng ki long sem ki ba pat ki ba pra atrai ka nan o teng teng ka me ka le bom de yuk pa teng teng pa ule bom de ka me teng teng ka me ka la le do wai pat u breu teng teng uk pa u la le da ka wai pat ka breu au ble be e chunga to man isin ei ma me ken ko pa be e chunga bagi kan thai ki chin rang ki long me ki long pa knia e lagi jong ki tanga atrai kanan to pelak na ki chin rang nong wai na ki kan thai nong wai ken ko pa be e chunga to da kur khu ma be ka wai pak wai karam pe yang kristan atrai kanan o ka jing jot ka jing pra atrai kra ka long ka bashir khai u saitan utre dan bor ha ki sngi kiba menta kan ko pa be e chunga hanre kita ki banang ban phai khmat shame atrai kra me long ma me ka jing da ka jing ker atrai kra ba om don kono ka tiar ka bala ban thau persya ya ka ta long yeng ka ba yet ba ka banang ban shakriya me na mar ka ta ngadu wai be ki long me ki long pa ki long ki ba wa ka khmat ka ba khoi ka jome kan ko pa be e chunga ki long kita ki banang atrai kra ban shakriya me atrai kra ba me hi men sumar atrai kra e ki tanga ki jong ki atrai kra ba kin lai na ki kan thai nong wai la ne na ki shin rang nong wai kan ko pa be e chunga ngadwai ko pa be e chunga na mate ki long yeng atrai kra ki ba paw la phet la slem uman pha sho she yeng hande ka me ka dang ap khmi do manta mangadwai atrai kana na ka banta kalong kemiru kepala pet atrai kenapa wai pat ubriu atrai kenapa ban ukpa udang ap hado menta ngadu wai atrai kenapa kin gon pai no shaga jingkla kapa mot atrai kenapa oh tu tei mame atrai kri kilong ye kilong sem ki ba pat ki ba pra ken ko pa ba e chunga melajit knang ka shakri ka jame ken ko pa ba e chunga na ka kilong ye kilong sem ki ba pat ki ba pra na mata ki jingdan kam ki kon ki ti ki jame ki ba haru kom ken ko pa ba e chunga wan mat jame ka men sim paro ba ka don ba ro ba ngadon ka jinget atrai kanan bagita atrai kra ki bakloi ban le ka man ka bakhoi ka jome ken ko pa ba e jinga kin yo dyang ka kam ba ha ka sngi ken ko pa ba e jinga na ba me long blai jo ki kam ba atrai kanan o ngadu wai atrai kra to ya rap ma me ken ko pa ba e jinga to kur khu ma me ken ko pa ba e jinga to shimi ki khon samla atrai kanan wat sha bakin kirki bakin shim breu ken ko pa ba e jinga han ken shim ha ka ya ka por ka ba byang ka jome ken ko pa ba e jinga ngadwai ki me ki pa atrai kanan kin shim da kan om pnyang kin pen sle iki khon sam la ki jong ki bakin nampat kirki atrai kra bakin shim breu ha bam pat dai ka por ken ko pa ba e chinga ba ka shong kha shong man ru kan long ka ba khoi ka ba kentang ken ko pa ba e chinga ka badan buram ka badan akor ka bala priak sngo ha mat jome ba men yo ban kur khu ye ki long yeng ki long sam hadin ha bot ken ko pa ba e chinga ba ngawan ra atrai kanan yakin eki bom dan kam dan jam atrai kanar o ngadu wai ken ko pa e chunga kin nang ban wa chuai ke hima ka jome ken ko pa e chunga bat eki baro men sa alang tam haki atrai kra kin nam sngo kordo kam atrai kra ka kam ayu kam pher tam ba ka kam atrai kanar men ker khu ki kam ki ti kita ki bom dan ka kam ka jam ken ko pa e chunga men ker khu ki ni ki badap ram dap sya baro ka atrai kanar men plai no eki na ka ram ka sya ken ko pa e chunga o men ker khu atrai
kena dan bon pa atrai kena namar ka jingpang ba ka jinghitom atrai kena ki haban shim da ka ram atrai kena hanrenga duwai ka ni sngi atrai kena ba ki jingpang ki badan ha ki met ki jonki atrai kena kin long bala penhap no da ka jingpang slap blai ka jome atrai kena ai ba ka lengkor jo ka jingpang atrai kena kin long bala hap no atrai kena na ki kon ki ti ki jome ba unang bam do onam la atrai kena ban bam do ki kon ki ti ki jome had do ba kin da dap ram kan ko pa ba e chinga ngaduwai na kaman tagi ba pang kansar kan ko pa ba e chinga la da don manu atrai kena ki ba pet ikanika video ha kani ka por atrai kena ki ba dan ki jing pang cancer atrai kena ngadu wai ken ko pa ba e chunga ba me men pin khia no da ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa ba e chunga men kta e ka do no jongki ken ko pa ba e chunga men kta atrai kena ba kin yo e ka jing kala ka ba mot ka ba shisha atrai kena ba da shisha ken ko pa ba e chunga kin yo e ka jing ko e ka jing khia pat atrai kena la da dan utimor atrai kena la da dan ka thong atrai kena la da dan atrai kena ka jingpang stroke atrai kena ngadu wai ken ko pa ba e chunga da te ngada ko me ka jingpang ha ka kerteng ka ba khoi ka badan bor ka jome nga kran ni ka bor be ke tiar ka jome ban pen khia shi sindan na ka jingpang ka ba ki kon ki ti ka jome ki mat ken ko pa ba e chunga la da don ki bam nang kran atrai kena la da don ki ba kelot ki ba matla atrai kena ngadu wai na ka jong ki ken ko pa ba e chunga o chisu ba ko ro chunga shimti ba me ken ko pa ba e chunga pen khia ye ki ken ko pa ba e chunga ki bom nang kren kin kren atrai kra ki ba ko kin yat atrai kra ki ba matla kin pet ki ba kelot kin yos ngo atrai kna do jisu ba ko ra chunga la da don atrai kra ki ba meno atrai kna hikmat ki jongki gilong ki ba yo I henre menta shukendit kin san atrai kna kim shem la shu ban yo I atrai kna ngadu wai ngapen kentang atrai kna bakin shim ye ko ngap ka babaha atrai krat ko ngap khasi bada shisha ya kani ko ngap ru ngada pen kentang no da ka kerteng ka khoi ka jome ba chua bakin thia men met kin yo banta kin nam sngo shep ting ru ha ba kan bet ha ki kmat ki jong ki henre men step ha ba kin yo ban batak mat bat man la ka met kin le kum ta bat kin yo e ga jing khia pat na ki kmat ki jong ki ken ko pa ba e chunga bat ai bori ki atrai kra ban nang ne chak mat ki nam pet chu e ki ba jobo len ba ka YouTube len ba ka TV len ba ki e baro atrai knan ngadu wai atrai kra kin pet tang ki e ki ba te ken ko pa ba e chunga kin nam pet ki jing ruai per thai ki serial per thai ki e baro jong ka per thai kinam pet show kinam snap show bat kini ki bom snap show ru I gini ki jing roi per thai ki men pen yo sngo pat e skor jong ki ka ba kim yo sngo show ki khmat ki bom yo I kin yo I ken ko pa ba e chunga men ma ba ki pop ki rengkang ki jong ki ken ko pa ba e chunga wat thau ki lat ki jong ki ngadu wai na ba ki ni ki ba pang ring ken ko pa ba e chunga te nga khom kan ki jing pang ring ha ka kerteng ka badan bor ka jome jisu banana suran kini ki ba pang thyroid atrai kan ngadu wai na ba ka jong ki ken ko pa ba e chunga bakin kiar na kitu ki judging bam ki ba ki kim de ban bam ken ko pa ba e chunga bat meru men yo an pen khia no ye ki ken ko pa ba e chunga kin sumari ka met ba de ka men si ma de ka jing em atrai kra ba meru men yo an pen khia ye ki de ka jing pen khia blai ka jom ken ko pa ba e chunga kini ki ba pang kidney atrai kra kini ba pang gastric atrai kra ki ba pang liver atrai kra o ngadu wai pa na ba ka jong ki to rap ye ki to pen khia ye ki to pen slap ye ki atrai kra ai ba ka jing khia blai ka jome kan hiar na ka khat ka jome bat kin long ki bala khia kran ken ko pa ba e chunga kini ki khna ki bom la yat ken ko pa ba e chunga ki ba dani ki jing pang tersan ken det ken san atrai kana ngadu wai ba ki jat ki jong ki sa hi sien pat kin long ki ba klan ki thet ki jaw baro kin long ki ba yat bet ha ka kerteng ka ba khoi ka jome kini ki ba pang atrai kana sinus atrai kana kini ki ba shmi snam na khmot ken ko pa ba e chunga ngadu wai ken ko pa ba e chunga men pen khia e ki da ka jing pen khia blai ka jome atrai kra ki ba pang sne do atrai kra ki ba pang hap snyo atrai kra barro kin long ki bala pen khia no da ka kerteng ka ba khoi ka jome jisu bana nazrat ki ne ki ba pang mat atrai kna ki ne
atrai kena kiba pang shit kiba pang jerho atrai kena ngaduai nak daga jongki ken ko pa ba e jungai kiba pang sis ken ko pa ba e junga o kiba pang asthma ken ko pa ba e junga o ki jing pang kiba pher ken ko pa ba e junga kiba ki khon ki ti ki jome ki mat ken ko pa ba e junga ki bam la atrai kena bat pang ki ka ti ka chak kerendang atrai kena kiba pang shadam atrai kena kiba pang sengkai atrai kena o jisu ba ko ra junga ngaduai atrai kena ka kerteng ka ba ko ka jome kin la ban yeng bet ken ko pa ba e junga nga pha e ka jing khia blai ka jome na ka ta kini kiba pang kiba shitom barok khai ken ko pa ba e junga du mak ka jing pang ka jing shitom barok khai ken ko pa ba e junga kur khui gini ki bam ju yo thia man la ka met ken ko pa ba e junga nga du wai man ma ki pap kereng kang ki jong ki bat kin yo e ka jing yo thia sok ka ba bang man la ka met ken ko pa ba e junga kini ki pang migraine atrai kana nga du wai atrai kana ki bak thak le nga du wai ken ko pa ba e junga nga it ki hakik sang ti ki ba khoi ki badan bor ki jome ken ko pa ba e junga kini ki ba shupang tersan bat atrai kana kini ki ba khlut ki tiki kichat atrai kana o jisu ba ko ra junga nga duai ka jing khia ka jome kan long kini ki khon ki ti ki jome atrai kana nga pha da ka ikhtiar ka jome na ka ni ka jaka ban pen khia kini ki khon ki ti ki jome ken ko pa ba e junga ki ne ki badan uric acid atrai kana ka mat ka jong ki ha ba kin di da ka ni ko biskot ka bangala yo ban batai atrai kana ka jing pen khia kan long ye ki ken ko pa ba e junga ha ga kerteng ka ba khoi ka jome jisu banana surat nga pha e ka jing khia blai ka jome nagabanta kini ki khon ki ti baro atrai kana ro jisu ba ko ro junga shimti atrai kana ikitu ki balawan ra ik request hanga baro atrai kana ngam la choban nyo kerteng ken ko pa ba e junga ki babon ba ki bala phone yang atrai kana kilo ong yang thodu wai na mata ko jonga nga pang ka chat ngam la ban ya nga pang ka khmat ngam la ban yo i nga so ka khpa ngam la ban bam jing bam o jisu ba ko ro junga ki ba pang stroke ki ba pang cancer ki ba pang kidney o jisu ba ko ro junga ki ba pang snake do o ki ba pang ki jing pang ki ba lai phau chat ki ba lai phau rukom o kini ki ba shu don ki jing pang king khle atrai kana o kini ki ba pang so atrai kana ki ba lai yo puri atrai kana shaki lom shiki wa ya rap ye ki atrai kana kurku yeki atrai kana daga kerteng ke jome nga penlai lo yeki ken ko pa ba e junga nga duai kini ki yo man simbam man barok nga te nga khom kerteng ga ba khoi ka jome jisu panana zra nga pha ki ikhtiar ka jome man pen kan ria e kini ka jingpang atrai kana ka jingpang shepting atrai kana ka jingpang le ra nga du mok kerteng ga ba khoi ka jome jisu panana zra nga du wai ru yu man sim jo ka jing shlor atrai kana kan long ki kon ki ti ki jome atrai kana kin shlor ban krani ka ten ga ba khoi ka jome kin shlor ban yalap ye ka gospel ka jome jisu ba ko junga to ya rap ma me atrai kra tang bakin iet ye me tang bakin chakri ye me tang bakin le ka man ka ba khoi ka jome atrai kra nga don ka jingat atrai kra bakin yo i ga jubab ka ko pa ba e junga kurkhu yi ki atrai kra de jing kurkhu yi ba bhatam hoi pa ka por ka long ka balang kot ka barit atrai kra han rega sngo tho me don ha ka khlamat ka ba menta atrai kna ban kurkhu no e ki khon ki jome baro atrai kra ki ba yo atrai kra ban snap e ki jing duai ho ka jing kurkhu ka jome nga pha na ka jaka atrai kana nga pelai lo iki ikhtiar ka jome na ka jaka atrai kana nga hukum ki man simbam man ki jing pang ki jing tam ki jing dok ki jing kerdo ki jing kraw baro khoi ken long mala mi ha ka kerteng ka khoi ka jome jisu banana surat nga pha e ka jing sok ka jome atrai kana men the ha ki yeng ki sam ki jong ki ken ko pa ba e chinga nga be ki man sim khu slai baro khoi ken ko pa ba e chinga harai ken nang ban kmen ban lek kmen hakmat jome atrai kana kat ba ki dang lek kmen hakmat jome kat baki dang shakri atrai kana dia me kat tha kan wan ka jing sok bat ka jing pen khia aka yeng ka sam ka jong ki ken ko pa ba e chinga long bala kur khu gerteng ga ba khoi ka jome shimti pai ka jing duai ka shakri ka jome ka ba ka shakri ka jome ka bala yo ban bo akhmat jome ai ki te ki ba bet ban yop yang ka jing kur khu ka jome ka jing pen khia ka jome ken yo e ka jing pen khia atrai kana bat kin ai ka buram shame ken ko pa ba e chinga shimti ki ne par khoi na pan gerteng ga ban bor ka jome jisu banana surat hallelujah amen but amen te to ble yo ban kurkhu ye philang baro yero itra ngadon ka jinget ka ba phinyo e ka jing kot ka jing khia ye le ban puli bible bha ye le ban duai bha ruai bha ko ngo ayu nga ju hikai na koi ka por sa koi ka por te ble ru un yo ban pendak e ka jing kwa ka don ka jong phi te ki ba blen man le ye ka e ka bas niu kiar no utrai ni ban pin khia e phi to ble yo ban kurkhu phi yero itrai